Nga ai ku blai je pi wei pe wei ha ka keteng ka tiang tam Jesu Kris ubelong nong pen em jongi. Ka benta ka bangini pusan ha ka step kalong lakhot yang i ban ya ro. Ka jing ya ro ha ka ktien tan rai jong ki Greek ka mod ban ruai ban ya tho ban ai la ne ban pen pana. Ti ngiyo i ba ka jing ya ro ka Bible ka dei ka jing kan tiu jong ngiyo blai da kata ka dot not bak kamen nginyo ya ki kam ki babha ki bau blai ulale te ka jing ya ro ka jing ai ngu ngiyo i ka yai rengkat but pinyo i bala tho bun sien ha ka Bible kam tam ha ka kitab Psalm siap hang ka jing ya ro om tangha let's say om tangha ni ka kitab Psalm Henry wa ka Testament ka New Testament ka Testament barem Testament batmai ki de paro ki kret sibon ha ka bede ka jing ya ro Henry ha ka ni ka por ngan ya phai tang ka wei ka benta na ka tien ka jong play ka bingla ban sem na ka jing roi sam na ka ba shispa khat nyo ka de khat ka ban kong ban ka ba ar ka ong kum ne to ya ro yo trai pi ki jaj ban riu ba ro to ya ro pandon burom ya u pi ki kanja ban riu ba ro na ba ka ba khrau ka jing isnei jong u shapang jong pi ba ka jing shisha jong u ka ne ju nom to ya ro yo trai ka ban kong yo i habang i pule ka ne ka de khat ka ban kong ngi bu ya ka jing kali mano ban ya ro ngiyo yang to ki kita ki ban ya ro yo trai hang ne ka Bible ko ong pi ki jaj ban riu ba ro pi ki kanja ban riu ba ro hoi la dangin pule ki we pat ki banta jong ka sam kham tam ka sa ki sam ki ba kham sedien ko sam sispa sau po pra sau khandai san po ngiyo i hang to ngiyo i ba ki jing thau ha baneng ba khandau ba ro ki ya ro yo trai ki lom ki wa ki ding ki sie ka sahet benang benai klor ka sngi but ki jing thau paro ki ba ngila ban yo i ki bom bang ngimla ban yo i ki ya ro yo trai bagandi ka benta pat ka banga pule ka kren tek ba ki jat ban riu ba ki kanja ban riu baro ki ya ro yo trai hoi ngilong ita ki jing thau ki ba kordo rahmat jong blai ya ki we pa ki jing thau haka nei ka parthe ublai shukran but kalalong but yang i ublai uda sim na kata ka do bertha na kata ka do mat usdang ban penwan dor bat ban persat men sia mangi but uthau yang i haka dor jong uhi ti ka no tam ngi dei ngi lakhot yang i bangin dei ban long kita kinong ya ro kinong mane ya ka kerteng ka jong trai kano tam la khot ngi bangin dei ban yatho sha ka parthai ka e ka bo blai la le bangin ruai ka jing ruai ngin kren ngin pen pana ya ka e ka ba ka kam ya ka e ka ba utrai la le lang ba ki kam phla ka chung u ti ha ka khot ka ba ar pat ka bangila pule hang tu ngi bu ya ka jing kali balai bangin ya ro utrai hak tu khot ba ar ka ong na ba ka ba khrau ka jing isnei jong u shapang jong ni ka ba khrau ka dau ka bangin ya ro eu trai ka long ba khrau palat ka ta ka jing isnei jong u shapang jong ni ka jing isnei ka jong u blei ka long ba u ai ka jing kerkhu ha ka jaka jong ka jing tem u ai ka jing suk ha ka jaka jong ka jing jenjar u ai ka jing im bom jukut ha ka jaka jong ka ta ka jing yap bom jukut ka umut kata ka punishment ka bangi dei ban mat ka dei ba ngin yo na mar ka pop ka ba ubriu la le Henry ublei shem la ai kata Henry u ai no pan ban ya kata ka jing kerkhu ha ka jaka jong ka jing tem ka dau ka long dei na mar ba ngila tep ya ublei ngila priang yu jisu di ka jing isnei jong utrai ka long sapang jong ni ba ka jing isnei jong u ka khrau palat di ka dau ka ba ar hang tu ka ong bat ka jing shisha jong utrai kan e junom la khot la ong tu ya ro utrai na mar ka jing shisha jong u kan e junom
ngi ba uji su hi ulong ka jing shisha ka Bible ke thu yang i ba uji su ong nga bolong ka lenti ka jing shisha ka jing imde dia bong ka jing shisha jong u ka ne junom ka thau ro yeu ne uji su u bolong u khon jong u play u bolong na bom ju khot cha bom ju khot nang ta bagi pule su akak tien jong play ro ka tien jong u ka long ka jing shisha ka ba ne junom Yang men siam bakhoi ru latip kum tau men siam jong ka jing shisha. Kini ki jing shisha ki jong utrai ki long ki badai hok yang i bangin ya ro. Ti ka jing hakani ka por ka balengkot ka jing kentu ka jong a ka long. Bat bangan pen kan mau ya pi we ka long bala khot yang i bangin ya ro. La khot yang i bangin ya ro. Kham tam kita ki bala pediang yu Jesu kumunong pen em ki bala mat ya ke jing bah ke bala mat ke jing bah ke bala mat ke taka snam ko jong Jesu ba sat no ya ke jing poman ke jing palat jong i paro kan no tambangi ngi dei kita ke ba dei hok ban ya ro ba ban peng kraw ke kerteng ke jong trai ai ba ka sintur ka bangi don kan kren saphang ki kam ke ba phala ke bu trai ula le bleung ker khu ye phi we pu we bat ublei on ker khu kam tam ye phi ki baju sangap ba cha skor ke ne ka tian ke jong blei kabagi jupan bi naka step naka step ka step kaburam ka jimu barok ge asyo play amen.